To hagani ga sngipat ni dan ni ga banai yo play. Namangi yo biang ni ga lat ya gaban ya bentabat fi na ga ktiem ga jong play. Kalong ke kabu ya nga kalong ke Jingmaian ya gaban ai ya ga ktiem ga jong play shafi man ga por. Mdan da ga weipat ga Jingmaian. Mdan da ga weipat ga jing hun. Like na ka bangi sami ka ktien ka jong play shi ki brio baro ki ba sliang ki ba angnot ki ba trang ka na aingo yu play na ka mata jong ki to baro ki ba shashkor ki ba snap ki ba priang ki ba play jingmot ki ba yo jing hikai but nga ai ku play ru ki to ki ba ju share shi ki weipat ye ki ni voice message ki bangi kren malaga por na sngo ru yu play ba ka jing ai ki jong ka kraw ka jing ai ke jong uyo men si mu khoi ban penshai ban irap ban pelong ki iki nga da sngongu yo play mga yo iba ka bible ka dei shisha ka ktien ka jong play namar ka dei ka taga spa ka bala buri ya ka ba nginum la ban lap lut ya ka wara dungin da leit no na ga perthei namar ka ktien ka jong play ka mayan ka kraw ka jilio ka jrong ya ka bangim la ban kot lut ya ka Hare tangkat kum kata ke jing ai ke jing pen pau ke jong play. Ngila ia ke ban keren segi popon. Bat ngengej kat ni tuli ngala keren. Mentang ngala poi segi voice ke balai spa nrup ho. Bat pedeng gini ki Snam Snam ngala la ia ke ban ai gini kitin ke jong play da ke jing don kat ke jong try. Bat ngengej bagani ke jing hikai ke biadai bat ke Snam. Kabang keren sepang ke Jingmaian jong ke Snam. Nangit kan long ke Jingmaian to ye pi kan long ke Jing kerhu ye pi nda bangi ya chu so sekmat a ke Jing hikai choka. Fi ngakwa bapin snga bangan ai ke ke Jing lamprang kendiat ye ke Jing keren. Lada pin pet baha ha ke Jing sekri blay ha bapi snap ke ketien ke jong blay. Dan tang kendiat ki brio hagini ki sngi ki nong hikai bible ani ki nong keren ki nong yalap kiba keren sepang ke bor jong ke Snam ke jong jisu kamboni bin yo sngo ni keren sibon ba ki wepat ki subjects henry ni yait line na ke Snam fi nga perkhat ya kene balai nga hikai kene ke Snam nama nga sngo tho ya ga bor jongka ngatip ba ladangim keren sepang ke Snam jong jisu ladangim hikai hagi jinge seng jingi ya ke Snam ladangim hikai ya ki brio ki bashakriyo blay sepang ke jing shisha jong ke Snam ke jong Jesus Christ ngala ngan ong kinlong ki kristan ki betolat ki bomdon bor ki badana ke jing penrem ki baya apedeng ke jing sharem malaga bor le singala ngan ong kumneru kala benong bau setan uyele ban puri ikanila ne ban pen pai ye ki bobon baginum yo ye ke jing hikai sepang ke Snam banginum keren sepang ke Snam namar usetan tieng ye ki eki eru haga jing ye dai jing hi haga ni ke jingam setan tieng ingi ladangi la ban le jing seng malaga sngi tieng ingi ladangi la ban ai shibun shaga kam ke jong play tieng ingi usetan ladangi la ye ka bangin la banong no ladangi don ke jinge ladangi le eki tieng ingi ladangi pendep iki kambaro ki bangi bo na ka benta ke jing shakri play Herega bo setan tieng gede tang ia ke Snam bat udah isi lesi ia ke Snam udah syirkai udah trium udah snoma bat udah pet ya haba utip sepang ke Snam bat abo yo ia ke Snam ke jong Jesus Christ datang ke Snam bau jisu datang ke Snam ke jong jisu bau setan usyate badai nak kata daw ladangi klet no ia kaban keren sepang ke Snam ke jong Jesus Christ ngala ban ong nginlong ki kristan ki beram ki bom job agi jingyam namar de tang de Snam bala map ingi de tang de Snam bala penyusuk ingi berblay
Day tang de Snam bang iyo e Jingma adu man de sni. Day tang de Snam ko dong Jesus Christ bala penlong ingi kum ni ko mangi long man de sni. But day tang de Snam ru bang job bang Jingya nanti ki jingi. Nagata daw nga kwa nga nong fi ni ko por ba. Ngan yai kren ye ni Snam menta ka tu ni sni. Ngan yai hikai ye jing shi sha jong ni Snam kat banang mi ki sni. Hagani a voice message. Hoat ngam la ba nong ngan kren be tangi ga snam hagi jing seng baro anrei ngan yele kat bala banum yai la naga jing shisha jong snam ko jong Jesus Christ namar ngayo i hagani ga perthei kristan jingi haga perthei hi teng teng usaitan yele ban puri i jing shisha uyele ia ga ban pen phai ki khamat jingi shi wei pat ini kai kata ke jing roi kata ke jing riu spa kata ke jing koi jing kia bangin keren tangi kata ke jing sok bari kata ke jing kemen bangin keren shibun ki aka bangin ya light nagas nam ko dong Jesus Christ ngakwa nganong ipi wal ada ki wei pat ki subject ki de ki bedai and re ka ba kham de ka de ka snam ko dong Jesus Christ but ngakwa nganong ipi ke jing mi snam ko dong Jesus ko jing jau snam jo nakamet jo u kam dei setia kaba red lani kaba ngi day ban new ben kadai bangin new core bangin ken core ya kana magadon ki ba kraw apo jonka ta hagani ga klip mat ngadon ni gaban ai shepi gani ga tin ga jong play nan pen e pi kawai ga tin ngani ga por bat ngini ya chikmat ngani ga jingi kai balai bagasnam ko jong jisu kalong don ka madu kata lani kalong kaba don bol lani kaba kotor adu kata kalong important kaba don kam balai ka don kam adu kat ni kesnam jong jisu asinga don shibon ba ban pen i fi ki hot bible namaria kesnam ni apa bible ka tho shibon ko manga pen i fi haka chinkren joka ka bladam tementa kesngi ngan puli fi balai ba kesnam jong jisu kadai ka ba kotor ka jing em jingi ngan pen i fi ko wai ka ktien hagani ka por marga taka day naga shithi ka baningkong ko jong Petras kalanang ka baningkong ngan puli naga dakhat ka bakhat pra bat ngini puli naga dakhat ka bakhat khandai tangini puli yagani ka shithi ngan ong biang sisien ka shithi ka baningkong Petras kalanang ka baningkong ka dakhat ka bakhat pra bat ka dakhat ka bakhat khandai ngakwa finda bat bahai ka dakhat aga jing im jong pi namar kani ka dakhat ka bangan sa puli ka day ka way naki jing shisha ki bari baha jong ka snam go jong Jesus Christ hang ni po ga de khat bo Petros Ukraine kadan ke ka bo maya na po jong ka ya ka bang kwa bangan pen i pikat kum ge jing shai ga bang yo tong ine puli ka ong kum ne haba pitip ba om da ki ge besep kum ga rupa lani ka ksiar bala sius pa ye pi na ka ta ga jing long jing em ka ba thala jong pi ya kabala IT pateng la pateng nakikpa. Henry dakasnam kabakodor kum kejong ukun lang berat beklempop bat beklem to bria kejong ukris ken yau bala tmulupa nadu bampat seng nong rim ya kapertei Henry lapenmi pau yu u hakini ki ya ki bakadu nakabenta jaupi ngakwa bangan pen ipi ke jing shisha jong ni gdkha balai bagasnam jong jisu kadon ka madu kata kata ngakwa babin ngap bahai gani balai bagasnam jong jisu kadon kam kat kum gani ke jing tho ko jong Petras sko benot bangayo i brio ge bon ba baki klem shim kya ye gani gdkha ngakwa ipi ke be yo snow gani ke jing kren men ge sngi ngakwa babin shim kya ka fi hangni u Petras uda ong shai ong ba u blay shim la silspa ya ka jing im jingi da ka rupa da ka ksiar da ka pisa da ka tingka lani da ka nugo tiar ka ba jotno lani ka bese fi u khlem tiet ka ni ka tien silspa ne ngan sa pen shai hare pet ngan pen iswa ka tien ba u blay u la penlong ba un tiet biang ka tien tiet fi ngan sa pen i ka ta ka bang ko ngan pen i fi ka ni ka por long una silspa fi ka tien silspa ko fi ni wa ba ka tien silspa kamot ka tien tiet bala tiet no ingi lanangin ong kum taru galong kadai to buy back ha ka tien English lani ban pni ban tiet pat ingi
nakata ka jinglang ka ba ngila dana la dimrau yangi menchua haga pop ni dai ki bala dimrau haga pop ngan sepen e fi gi kat bible gi ta harangan pensyai gi ni ktien sils pa vi ka ktien redemption ka ktien redemption na ni ktien sils pa haga bible kadai ka subject ka ba deng tam jong ka ktien ga jong play but ngakwa bangan pen e fi ba la redeem la sils pa yangi mdei setia daga rupa daga ksiar alles not nat e daga uklem thiet ingi daga rupa daga ksiar dan gi bri gi prashang thiet yeki jingpen khia dan gi prashang man thiet ba daga jingpen em dan gi prashang man thiet daga pisa daga tingka man thiet daga jinglong niam man thiet daga jinglong ba man thiet daga jingpen em pi uklem thiet ingi daga ta uklem thiet ingi daga ek u thiet daga snam ka ba kodor ka ba kum ko jong tu khun lang brat u beklem pop u beklem to bria ko jong uji sugres vi hanta ba bin sung tho ba u blai u la thiet ningi ngakwa bangan ong fi nganda pen shai ni ga ktien men ga sngi fi ikni ga ktien redemption gen ka ktien english kamot purchase kamot ka ba thiet but how about thiet u thiet ingi na u thiet ingi na ga jinglong brau ma people in the bible ga shiti shi gi nong rom la singi ne pule kendiat ikne ga shiti shi gi nong rom ka ngan si pule tang kendiat namar ba ngadan si bon man pen evi la bi pule ga shiti ga jong upol shaki nong rom ka nong ga balai na ga khat ka ba arpo sao to ngine pule na ngine ka tin ga jong blai to ngine pule na du khat ga ba arpo lai ka gum no ko namar baro kila le pop ba kila do le no e ya ga buram ga jong blai ya ki bala penksan e daga jing ai e jong uken daga jing silspa na ko avini o daga tien daga jing ai e jong uken daga jing silspa ka ba u Chris Jesu yo bala pau yo bala bu pau blay ban daga jing penyesuk daga jing e ha kasnam jong u ban pen pau ya ka hok jong u na ka benta ka ba map ya ki pop ya ki bala le menshua ha ga jing ya sha ga jong blay fi ngan pen i fi men daga sngi ni ga ktien redemption fi ka jing silspa ka jong u Jesu ya ga jing em jingi u klem silspa ingi daga rupa daga ksiar ku mangala ong reu silspa ingi daga snam jao la pen jao ga snam baro na ga met jao ban le yu wan ban jao snam jing ni ga perthek tang ka jing jao snam jao kala biang ban thiet biang ingi na ka ga jinglong brau jingi ga pop ban pelong ingi ki khon ki jao play to ngan sa pen issue shu ka ta jing shisha jong ka ta jing thiet rei ka ni ka ktien redemption fi ka dan ga jing dei ru bat ka ktien ransom hagaktian English kaktian ransom kamat hagaktian kasini ong kakuna kador kabangi siyo na kamanta ka no jing sha dawa mala daw no brio usha ma usha kidnap ukon hagituki le no but ki ju kidnap yu khon jong uberuspa but ndaba kila ra bak u kila bu shikajaka ka pamdan batip ada dia nang taki pha daga message show pa bat ki ong siu kata kelur la ni kata phola la da pikwa bani o biang ni khon ai ka bai ransom la ni ka bai kuna na ka taw ni khon bala da pila ban siu kata phola la ni kata kelur pila bani o biang ni khon lum kum taw ni khon jo phi pindu bat pinum yo isu yo fi ki kidnap yu nu khon ki ring mrau yu bar ki dawa ya ka bai mak ka kuna ka ransom but hab ki le kum ta ukpa la daw de burus pa u it pala yu khon na ka daw ba unio biang yu khon u yakut bar ki to ki le no but u le sewi ki to ka pisa ka dor ka ba ki lapo but ketu ko dor ka kelalong kata ka ktien ka bangi ong ka pareng ka ransom ka ting singi ong ka kuna fi day na kata ka daw nga kwa nga nong fi kani ka ktien redemption ka ktien sius pa ka dong Jesus Christ kadai ka ba usaitan ula shimno ing ibaro la ring mrao ingi siya ka pop bangi na devan do bangi na devan yap bangi na devan naik pe siya dujo henry ublay na beneng
wani ka ban siu ye ka taga dor ka kuna na ka batajangi da ka ba ayo Jesus Christ bat ka dor ka ba u Jesus ka ba blay siu ka dai da ka snam ka ba kodor ka jong kon jong u Jesus Christ mde ka pisa hande da ka snam ka ba kodor ka jong Jesus Christ but dai na ka taga down ka kwa ka dong e feel da bis no tho ye ka ta ka snam ka jong Jesus ka dai ka ba don ka dor ka ba rem nama mla shu ban thiet ye ga pop jonga ba jofi mla shu ban thiet ye nga ba de pina ga pop mla shu ban yo pat ye ngi ngim yo shu ye ga jing im compare de pi yar pateng na ga jing long kristan na ga niam compare de pi de gi ba klem le pop ka we compare le pi de gi ba kit kam ga balang ne pi ba le ke ne pi kem ju le pop ne pi le ba ne pi compare baro ngi la le pop baro ngi la do le no e ye ga puram ga joplay cái cái beton kami ni menta cái sngi cái đây ngi đây ban tip ngi đây cái beton cái ram ngi don cái door cái bala bu ya cái ngi đây ban sio lum kum tau satan un tem raw ngi balun pren ngi di job and rengi yo cái jing sil spa namaru jisu yap baru penjawi cái snam but cái snam jo la thiet biang ngi ngi yo ban long ki khon cái job play na cái daw nga ju snot nat ngi cái tien baka ketien ke job like ang umshim na thiet ingi umshim na sil spa ingi daga rupa bra ke ksian rei daga snam ke bakodor ke bakum ujong khon lang brat u klem tho bria but klem pop ke ba jong Jesus Christ to ngan pen ie pi kan diat ie ni ketien namar nga sotana bai ke ni ngin si puli piang ngi ni rei tangi ni puli bat nga na ke shiti ke jong wap su pol habo kurani ke ni ke jing sil spa u ong kum ni ha ka lendong ke bendong Ephesus tangi ni puli kala nang ka bedengkong ka khot ka balai wang lang balakir khu yo blay par ukpa Jesus Christ ubo turai jingi u balakir khu ini daga jingir khu bakin jamin siam baro haki jacob neng how Chris kat kumba ula jit yangi ha umen ba empat pen nong rim ya ga patai knang bangin long ki ba khot ba ki ba klem jing duna hakmat jong u ha ga jing in haba ulala thung lupa ini shega jing ting khon daw Jesus Christ shala dehi kat bakum ka jing snow baha ka man jong kat bakum ka jing snow baha ka man jong ya ka ban yaro ya ka puram ka jing ai e jong ka ba ula ai e hangi hauta uba e das nga ba khad banyo ha uba niyo ka jing silspa da ka snam jong ka jing map ya ka jing palat jangi kat bakum ke jingkan rai ke jing ai a jong u fikani ke tien kedai ke ba kotor lu kata kata ha ubang yo ke jing silspa da ke snam jong jisu ke jing map yo ke jing pala jing kat bakum ke jingkan rai jong kata ke jing ai a kitene kata daw ha ba ke jing ai a kawan nda ha ba ke jing ai a kawan shingani ke pertai ngiyo e ke jing silspa but nangiyo ay kajing silspa la silspa ingi di ay daga snam ko jong Jesus Christ but ngiyo ay kajing mahab ay kajong play angas ngomu yo play kata mudur tongan si ong ifi gani kapor mudur lada ngabat mapi ngi day ki bala shat di maraw kapop la te maraw ini but ban light na kapop light na du jong ngin haban siyo de ki klur lada play do ba kumta na tarai kan jendel de ga ba e tam ke ching em ching la da play un pek bangin la ban le hok bat bangin im khot bangin im pek bangin yo e ke ching penem kataru kan de ga ba e tam ke ching em ching lani la da play un pek tangi ki bobiang ba u bread no e kita ki bom la ba kita ki betulat kataru kan de ga ba e ke ching em ching ndrei nga snow mo you play ba ga bible ke kren shai ba baro ni de ki bala condemn baro ngi day ki bala shat di maraw ka pop but baro ngi la le pop but ngi la do le na e ka puram cho play henry u play u la pen i la ga jong jing i chini bahaba ngi dang long gi bo pop on ka bible u la yap ye pli na am ta chingi but u la pen jaw i snam ya ka ban sil spa ya ga jing im jong aba jofi naga taga daw ngakwa ba pen snot ho ba bagani ke jing sil spa ka de ka tin redemption ka de ka tin ga ba kraw palat ngap ngan pen efi hagani ka por ngap ha nda den balatiet ingi
si sien bala thiet yang abadi phi ken mau ni dei ki brio ke bala light loy ngan pen i fi shu fi utsiu spa ingi na ke ei abaning kong na ka pop ngala dap ong i fi mene thiet ingi na ka pop ta ka snam jo kabaar kabang kwa ngan puli fi ka dei na ka ni ka bible na ka sitis ki galatia kal nang ka balai na ka khat lai ka ong kum ne ukris ula siu spa yangi na ka jingtim jo ka hukum da ka bala pelang yu uga jingtim na ka benta jingi na mala tho lang bala tim yu wei po wei ubus dia no dia kenang baga jingkir ku ga jong Abraham au Chris di suka ni wan lagi gentle bangi ni pediang ga jingkulari yo mensium de ga jingai ngala hikai ya kan la bon ba aga hakiniki sisnam arsnam ba ngabat mafi ladangin jindala im ha ka por jong ga hukum baro ngindai ki la kondem sedujo ngin haban rung shega jaka ga be fiti bale ki jiu hadu menta ki dana ga jaka ga be bale ki jiu na du men shwa hadu menta ga sngi ki ya ga jaka ka ba tam nga sa ong ki brio ba ngi kai ji sang men shwa nga sa kwa ban ong ila din nga kwa ban long ko mu Israel nga kwa ban long ko ki jiu na menta ba nga la puli ba hai ga bible nga sko ko man ong tra ngam kwa long jiu haga do ngam kwa trai na mana dangan nong jiu ga do adu menta ga sngi ngani tu pi ngadang do na po ga hukum bat nda haba nga don po ga hukum nga nap ya kat kitu gi jing femio impat don ga jat ben rio ga pertai empat judon ga jat ben rio ga pertai nado menshwa adu menta ka ba sha jin jar ta ma ga ni ga pertai kat kani ga jat ben rio jiu fitip udan tang ka we kan nong rem ha ga bible balai ba ga jat ben rio jiu ka sha haki jin kortin nado menshwa adu menta hot ka benung kong ka dei bo play kwa ban pen i ba ni ga jat ben rio ka dei ka jing hikai ni nrei ka ba ar ka ba kwa ban pen i pi ka daw ka dei ba ni ga jat ben rio ka khlem tre ban pdiang ka jing ai a ka balang bau Jesus Christ hadu menta ka sngi ki pen rendang hadu menta ka sngi ki apsa yo to Messiah but ki khlem pdiang yo Jesus Christ ba ka jing ai a jo but nga kwa ngani thu i pi ka jing shisha u apsul Paul u ding jiu na ki jiu udeu Hebrew nagi Hebrew uneu brio hadir bo yakendo yu Jisu hagalenti she Damascus usasngot ho ye ga jing yap bari ga jing mi pat to Jesus Christ usasngot ho ye ga bor jang ga jing ia ba usasngot ho ye ga ni ga jing silspa ka ba ga snam jo but usasngot ho bo Jisu no one usilspa ingi na ga pop bat ka ba ar usngot ho bani kai ingi menta nagani ga no ga lai galti ga khat ba khat lai wang ukris ula siuspa yangi naga jingtim jongka hukum na kofin da bat bai tai kitin ba ong ka jingtim jongka hukum wali ong tang naga hukum klem siuspa ingi naga hukum usiuspa ingi naga jingtim jongka hukum sapule mapi yaga jingtim jongka hukum hadukat no kalong ka ba shirkai lana ngimla ban bat yaga hukum ka ba ngapla hadu mentagalong ba dang don ki brio ki badang persang peniang ye ka hukum dang don ki brio ki badang kwa ban yang sa agatai ka hukum dang don ki brio ki bahikai wat ye ki bangai ye ki sngi ye ka bakin le biang ki jingle jong ka hukum kata ka de ka ba peningo eng aba kum no pingai bo jisu siu spa yangi naga jingtim jong ka hukum bat ba phi da ya lap ye ka ta bat ba phi da nget ye ka ta bat ba phi da dua ye ka ta bat phi da kren ni ki brio ban da ba ki pediang yu jisu bat ba ki nget ye ka jing siu spa jo kila light naga pop bat naga jingtim jong ka hukum bat ba phi peniang pat ye ki brio biang sejisen segatai ka hukum baca ki jingle joka don gi behikai biang ga sabaton don gi behikai biang ga ban le biang ban keren biang ga bam ga di ban keren biang ye ki sngi ki ya ban keren biang ga mo ye ka ka ye ban ra biang gi briu she ka ka jing ai ke bakat kum ka ka hukum ye ka wei ni ship ho ki ta ki jingle ki ta ki so nang kong na khwa ga nang pi ka ta ka jing pen biang gi ta ki barim baro ya ka ba ngim la pen biang shu ba dan shu bat baro briu ha ba ga jing tim la da la pen biang ye ka ta but I ngu you play bo Jisu uyu I bada ka wan ra ka hukum ka lopan ban ka jing tim mi ka ya ka ni ka judge ben rio but u Jisu wan
ban sius pa no ingi na ka jingtim ko hukum balai namar lapelok ke jingtim na ka benta jong u namar ka bible ka long bala tim yo we paway ubas din how diang ado ka tau trau i ingi ban le iu kanang maka jingkar ku jong Abraham how Chris Jesus kan yo wan gi gentle bangin yo priang ge jingkular yo mensim daga jing nga ko ba nong fil fi kwa ban yo priang ye ge jingkar ku ge badana Abraham bangin kala ki Israel ge bagan jaman sim ndai ki Israel ha ge do ne ngi yal pateng ngi jaj dan ngi jaj Benjamin ngi jaj mo ngi ngi jaj jiu barok khadar jaj ngi ngi de ge yal pateng na ngi yal pateng no Jesus Christ but ngi yo pateng ye ge jingkar ku ge Abraham da how Jesus Christ ke dau ke de baro bagi pediang ge jing ai but bala sius pa ingi na te ge jing tim jong hukum ni rung shi ni ge jing ai de ge jing ai but ni yo mat ye ge jing sius pa ke bada ke snam ke jong Jesus Christ fitip na u sius pa ingi ke bada kong de na ge pop ke ba aru sius pa ingi na ge jing tim jong hukum debat bai kata pinget ne yang atau pidang nget shisha ne yang bala da fila pediang yo Jesus asius pa ifi na ge jingtim jonga pop jonga hukum shangan pani fi way ktian ini ktian sius pa fi dan shibona ga bago adene ga daw nga pani fi ter ba sius pa ingi na ga pop ula sius pa ingi na ga hukum na ge jingtim jonga hukum ula sius pa ingi ngan puli ga ni shithi tangi ni puli na ga shithi sha ki hebrew kani ga ga way na ki jingtho ki ba kodor ni pet sius pa ingi na ai pet ka bible ka ongkum ne ka shithi shi ki hebrew na ga bin kong ga khat ka khat saw tangi ni puli khat saw khat san ngini puli ngini ka por namar kata haba kita ki khon kilong kinong yo benta na ga do bat ka snam ma uhiru daga jo rukam ula shimbenta na gi jo badaga jingyap unyo pendu no yo taw badan ga bor ga jing peniap uta ulang usai tan ken ba unyo pelat ye kita baro ki badaga be shapting ga jingyap na kwa pin ba ki julong baro shirta hapo jong ga jinglang mrao fi ngilong ki mrao jong ga pop ngilong ki mrao jong ga hukum ngilong ki mrao jong ga jingyap aduh bawa sepol wong aka jinyap hangno kesni jong pa aka jinyap hangno kesni jong pa balai wong yang kata ketiam nama lu jisu mau ujisu wan man pelat ingin jinglong merau jong ke pop barabo wan man pelat ingin jinglong merau jong ke pop ngakwa bapin snot khu ini upelat ingin jinglong merau jong ke huk jong ke jingtim jong ke hukum upelat ingin jinglong merau ngakwa pin snot khu ini ke khat ke bangapuli upelat ingin jinglong merau jong ke upelat ingin jinglong merau jong ke jingyap kada du banga nga snol tenat e tu ketien ke bawah sepol habo perta hakani ke ketien ke jong blay haka lenong ke ba shiti ki koren ke ningkong ke lenong ke khatsan wang ini ke ketien wang na ke khat ke besan pulai wang namar ke da lele ke da lele ye ni ke bopot ban phongi ke bompot bat ye ni ke yap ban phongi ke bom yap dan da ni ke bopot kan phongi ke bom yap bat la ni ke yap kan phongi ke bom yap ana kumtan pendep khat ye ke jingong ye ke bla thoi ke jing yap la ngoi no khat ye ke jing job a ke jing yap hang no ke jing job thiaw ke job ha a ke jing yap hang no ke sni ke bi ke job ha ti ke sni jong ke jing yap ke long ke pop ke bor ke pop ke long ke hukum singapa ke sni jong ke jing yap kalang ke pop bat ke bor jong ke pop kalang ke hukum Pilipin snot ba usius pa ingin ke jing tim ke hukum bara bakawan ke hukum ke jing yap ke don bor ador jingi baruang Henry ke jingo yo play ubala ai hingi ke jing job thiaw do Chris Jisu ubo try jingi angas ngatunat palat ye ni ke tin ke job play bangilong mrao apa ke jing yap kadang ke bi jong ke jing yap ke ba par jong ke pertai bara away Hare Jisu ula job ye gani ke bi jong ke jing yap baru la plat ina ke jing long mrao jong ke jing yap syak anong ifi lada kibala pediang ye ke snam ke jong Jesus Christ
Kibala yo map daga Snam. Lada ki leit na kani ka perthei. Kim long marao shua ga jingyap. Kin mau kin im shigi ba bam chukot. Kin im shigi ba bam chukot. Paday na taga dawan pan isu shua ipi gani ka redemption gani ka jing sius pa. Fi i ngalapan i fi ba ujisu sius pa ingi. Naga pop. Naga jing tim jong ka hukum. Naga jingyap. Ngala ong ipi ka tuga shiti ka jong Petras. Ka ba nga puli manea. Nga jukwa ba pin yo e gani ka kitiyan namaro. Masyad yo asngaw yung ibriyo ba hikay gani. Hot ka don ka jing shisha hang ta aga ba nga syad yo asngaw yung ibriyo lani nga tipro nga puli sibo ni gani ka jing practice hagani ka region ilani wat shikiwe giriro ya gani ka subject ka baki ay kerteng ka deliverance. Nga kwa ba pin perkat bahaya gani ka kitiyan. Fiingan puli fina gani ka Bible ka ongkom ni. Sidi ju Petras ka beningkong ka to ka bang puli ningkong long beningkong na bakat pra ka bang haba fitip ba om na ki eke besep kum ka rupa la ni ka ksiar ya ka bala siuspa yingi na ka jinglong jing imbathala jongi ya ka bala iti pateng la pateng na ki kapa fi nga nge ya ka ni ka way bahabo jisu sha aga demfna mo habo pelat yingi na ka jinglong marao daga jing yap ga jong ding fna bat daga jing mi Snam bat adin bola deplut na dong sedong umi pat daga jing tap baru perta ya ga jing job ga jong trai ha ka jing nge jonga nga nge baga ta kalong complete kadai ka ba la janai ka bala long complete episode ho ida tin para bo jisu perta itu ka tin ba ang la pendep nganot banang la pendep si sai ke ba nai achu alo jong ta fi kani ka dkhot kadai ka nong rem mi kata bau jisu o seus paingi om daga rupa daga ksiar rei daga Snam na o seus paingi ka Bible ko ong nakata ka jinglong jing im ka bathala ka bangiyo pateng nagi kapat the menjungi ka bamot ka to ka jing tim jong ka jing hiar pateng ka to ka genetic problem ka bangi ong daga ktin English mo ka to ka ba kinget si medical ka nget hi ki doktor ki nget hi ka ni Bible ru ka tho ya ka ni baga jing tim ka hiar pateng la pateng gene ka ta ba hiar pateng mo ka ta ka jing hiar pateng ka don ka balong hereditary jing pang ru ki nget ba la da nak tu ka yeng ki ba pang kum to hiar kum to shi ki khon shi ki seo ka don ka ta ka jing shisha phim la kiar ka ta ka don shisha nama ka don ka Snam ka don ki genes nga nget ye ka ni nga kwa ba phim snga ba ye ka ni nga nget ba ka jing sil spa jong Jesus Christ kalong complete ban change what ye ka ta ka curse la ni ka ta ka jing tim ka bangiyo pateng naki parat ka patamen jengi nga na nget ye ka ta ka ktian ba ka Snam jong jisu ka change lot ikita baro ba ka Snam jong jisu ka penlong ingi bangin light na ka ta ka jing tim jong ka jing hiar pateng ka deliverance ka shisha ga dai daga jing yap daga jing mi pan daga jing mi Snam ka jong Jesus Christ nga nget babo jisu ang nga long ding so an met ma phi kitanat nga nget ba la khat no i ga jing dai jangi bat ki we pa ki dieng ki man chua adin mangila it la panya da ingi ba Jesus Christ bagi thiet jangi kim dai ki bangi hiar pateng pat nagi eki pateng ki bam dai ki bam chua ringi yo pateng no ni ulang ding so wan u shisha nga kwa banga nong fi ga ni ko por kat kum ga jinget ki banga nget mga nget ba dir mga priang yu Jesus Christ nga kya lagi jingpang baro ki berim nga nget adin banga mat i ga jingpen im ga balang bau Jesus Christ
ngayo e jingmap kabalang complete no play pat ngengej ru bo weng inga nagi jingpang ki banga sa na du menshua ki banga myo kia ban ngalaj sendan baro tuai bo play un hikai fi menaga sngi ba pinum pen hiar dori ki jingyap ki jingmi pat ba de snam ki jong Jesus Christ namar ka jing sispa ka jong tuai ka jing em jingi ka de ka ram madu kata kata namar ka de ka snam pitip ka snam jong jisu kam de ka snam brio kam de ka snam ka ba made mata kum ki brio kam de ka snam ka de ka snam play namar habau angel wan mani thu e ka mary bau jisu an sakhayo bal kan sa pun yu kon uban khat ka teng yu jisu u angel uda ong shai haba ka mary ka kali kum no ni ka laban long wang o men sim ba khoi un shong ka lo chong ba ini ba pun in dei no men sim ba khoi they no play they no Joseph kan mau u Joseph de ko pa jong jisu ka mary ka dei kime de kan mau jisu da ni ka snam brio ka jogo por ka DNA jong u ka da ni ka snam ko jong play ko pa bat ka de ka snam ka ba kentang ka ba khoi ka ba janai ka bam dan pop Nei mag ta daw si sen jaw ka snam ka jong jisu kadang ka bor ban pelai yo brio baro agane ka perthai na ka pop baga don bor ban pelai ingin ki jing tim ban ki jing hiar pateng baro tuai bo play un kta iga dot note jong pi mana ka sngi ba pinda IT shai la di sho tuai ka deliverance ka ba shisha ga dei ba pi IT ba pi mi senda na tat na ka jing law barim jong pi ba pi ya ga lanti ka batamai finio i ka jing pangam don bor finio i ka to ka jing tim jong ka jing hiar pateng ka dei ban du jai na keren nang ni gitu ki ba dona ge ying ga ba hiar pateng ge jing pang ge basnio ple fem net e ni ge ktin no trai do ta ge sngi na nai ti lot gan tiang ge snam ka dong Jesus namar ngam kwa shu ngan hiar pateng nang no andrei na ge snam mangan yo pateng ge jing ku ge jong Abraham how Chris Jesus kata ka dei ka ba kodor pala ya ge snam bi la da pin puli na ge Bible da siga dei ga ba smot nat ba ni ge ktian ngasung pelai ke ni ba wat nadu ka por ke jong job pin pulin ke kitab ke jong job ka lenam ka khat khandai fin lap bau job nadu ka por jong o mau job de uprio uba rim tama ga bible dan ki nong thol gi ba ong ke kitab job de rim tam dan ki ba ong bau job de contemporary chong o Moses na ni bi kat lang Moses dan ki ba ong bau shuau job yo Moses wat lau Moses ut ho ye ka Genesis and rei u job u shuau yo Moses wat na ka dan hapdeng jong ka Bible ni ka kitab jong job and rei ka rim tam na pla yo job ba aga por bo ye kan du e jing e mo la do lot bar ni briu dan ka jing yo i ka jingai ba bo duai ye ni ka jing duai ka de ka ba shai pen sngot nat inga ka ni ka jing duai jong job pinde ye kan du jing kan mau ye kan ni wong ga lenong ko ba khat khandai ngan puli ga khot ba ar pulai ter wong kum ne aban de tho men tai ki kitien jonga aban de tho iki ha ga kot badau kulam nar badaga sisa la muddak iki hau mau siang chunam bale wong ki kitien aban de tho do sisa babana muddak halo to mau siang bakanum dam shu lano ro bale wong ki kitien ma udan hapdeng jo ke jing udana ga jaka ka buong la penjingai ya ki para jonga nga bagi ba itu ithau jonga kila kala nong wai par ki kur jonga kim dan sho ki lok ba it jonga kila klet no ki ba shonga ying jonga ba ki shakri kan thai jonga kila khen so shnong nga long nong wai ya khamat chongki nga khat ya la ki shakri kim pai ki tin nga kirpat ki rut la ka ktien ka jing pen hiar men sim jonga kala long ko ba isi e ga tanga jonga ba ka jing kirpat jonga kala kum tai ki khon ki ba na ko po ki me jonga
Wat ki kena akiba rit ki ibenya nga ladang yang ki kren persyaya nga. Oh nga perkat unu beriu ula ikan do ia ka rejection ni jing syaran tait ka badu kan no. Hari nga sengat na duang bala to haki daki kulong siar bat daki dak bala mud alor mau siang junam. Ia ka evite wong ngatip ba unong sius pa jonga uim. Bat uniang no aga berkat do aga kendau. Din bala penjat no kumni ga snap jonga pen ban nalaga do nganyo iyo play. Oh nga just ngot na de ga tien. Bawa ngatip ba ga berkat do unong sius pa jingi. My redeemer lives. Unong sius pa jonga uim. Balai pim dua ye kata kejing dua. Balai pim keren ye kata. Hapteng jeng kejing kejing pang kejing kendo kejing le ke bobon. Balai pim jaumat banong trying kemen. Bamelong unong sius pa jonga. Uridima utau nong sius pa jonga. Ubadang im bat aku ikas nyun yang ke kendau. Bat un aing ke jing job. Kata ke kejing yo ijingai ke jojo. Ula yu ilupai no nong sius pa. Fiti we nong sius pa. Unong sius pa udiu Jesus Christ. Taga daw ngan si keren biang ni jing hikai si ka voice message ka banuan namar ngami apostle. Taga kwa ba pen yo jing men toy me taga singi. Tangi ni tuai lang bat nga. Kupa haga ni kupol ngat ap taga jing kemen ngas ngongo email play. Habang ayo I can try a play jangai ka jing kraw ba ka jing snake ka jame. Habang me yap alor ka ding fna nam ta jingi. Maraba me sius pa ingi ni ka snam ka jame. Matuwai ba gani ka jing hikai gani rap igini ki bring ba yos nga. Manginum ya light na ka snam ka jong Jesus Christ. Bangin yang ka po jong ka malagas ngi. Haka kerteng ka jong Jesus na nasra ni duwai. Amen bat. Amen. Doble yung kerkuivi. Bless you.